Yang khon, da man ko, o leh khon leh subai. I rah kti jong, rah kti. Khon phi ba. Khon phi. Fight, fight, man ye ye la yo. Fight, fight. Check. Fight no. Yo kula u, te kano sa kula i. Kron jini sising. Rah kti, to, ïa kula u, ïa u nongjop ïa nga number wele. Let's go, do it. We are le. U number ïa nga wele, knock down. U number u jop ïa ka third prize ïa ka wele ka number 21792. 21792. 792. 21792. Kini kala u ïa ka ar. Second prize. Let's check. Let's do it. Iwi dan hi. Tang kawei. Tang iwi. To number wa pam. Iru wai da nga wai do hi. Number wa pam. Yong ka ar, ka second prize, to u number 17339. 17339. 17339. 17339. To to nongjop, em rai nino yo ya. Em rai nino kti ma. Yo record. Kani to di record. Nga leh timir ka miss, timir se ada leh di record. To kala du iwi dan hi ïa ka first prize. First prize. Tang iwi dan hi. Ready, ready for the first prize. First prize, check. Thank you so much, Miss Lakuti 2026. U number u jop ïa ka first prize da kala da ka Miss Lakuti 2026. To u number 20722. 20722. First prize, 20722. 20722. Kini to ki nongjop. Ar tai. Winner ka ni mai winner.